Yeroi try. Yeroi try sesi. Ai ngo yu blay haganega sngi menta kabalong ke sngi kaba kodol sibone kaba blay la pelong pelak yangi bengin yo benwan haganega snong batau. La kamslem kapor ngala kenmau ya ganega snong hagaba mangaru menswa ngalawan poi sisin bat kata kala slemha kala slemha labon teli gisnem bat ngan yuthui pi ke ka daw bala pelong nga ban kwa kerpang ban wan hangni hagane gisnong bataw kalong bakan mau I yai pa hagaba nakajing thu jong iba karli mentlu yaka jingya lunti jong ipa rengkat ke jingalam jong iru sakinegi than bat ki dong bat hagane gisnong kumju bat ngas ngungu yu blay ya kata ka jingalam lenti jong blay yai pai don ga mensim ke jing slur ban lek ban yalap ha gisnong ki bompat don para bengai kitu kisnem ka ba mai lawan hang ne rengkat badi bakar kim som latip ba I kong multi nongwa ila wan ban poi song snong hang ni mo kat kum ga ji thu jong I tengi sngawu yu blay kata ka de ka jing lam phla jong blay bade lang ba ka jingdon jong pi ki parabenget ki balawan ra yo sembai jong ka jinget nadu nang te napo warjan tia nang ti na ka snong pam tebu hagaba ka kam ga jong blay ka long kumni kuma ka long menta tana kata ka daw ngadon ka jing kwa ka jing sliang tang ban yo EP ban ya kendo ban ya sem bat ban yo jing tip kato kan ni ya ki ba la jia ha ki por ki ba la legno ya ngo yo blay ba swabing luan ha ga jing seng menta ya le yo ban ya kendo yo we ne ke reurang ba ubala pediang buram ya ipa badi bakar ha gitu ki por ke baki wan bat ngela yo ban ya slok badi kato kan ne ban ngela yo ban pelong ka jing duai Tingi angu yu blay hagane ke por janmit haga bengin yo ban ya slok ke tin jong blay kendiat hagane ke por menta na lor ki kubor ki bengin la yo menem step ki balalong ka jing tay ka jing long mesim tungi way pe way baro Tingi angu yu blay hagane ke por ya ka ka bau blay bu ka donut jonga bangin yo ban ya slok na ka tin ke jong blay kato kan ni tli ki minute hagane ka por janmit tetong ye pule na ka kitab ki kam ki apostol kalanong ka ba khandai ka dekhot ka ba life ar hadu ka ba life san bat na ka ne ka dekhot ka ba life san na don ka jin slok kerpang na kam ta jong pi ki parabengai hagane ka snong hang ne ha ka balang hang ne ha batau ka kam ki apostol kalenong ka ba khandai ka dekhot ka ba lai po ar hadu ka ba lai po san iktin ki ba ong kum ni kala jero kat bau Petros ula lek lang ba ki phang baro bau lawan hiero ha kita ki riu khut ki ba chong halida teula shem hang ta yo weu breu ba kerteng inias ubala thia haka jing thia prasnam nabau lapang yap siliang teu Petros la ong ha u ko inias u Jesu Christ upan khia yame te to yeng jot bat sna yala ka jing thia te kumne ru ula yeng jot baro te ki besong halida bat hasaron kelio bat kilapai sautrai
kini ki kendet lagi dekat ke badan tang ar lai teli ke bengila pule kia tho ingi ya ka kamba ka jong blai lang ba u Petrus ki breu ki jong blai na do ndai ki jus dang ya ka kam ka jong blai ha ki kamba ka bamut ki jing pen khia ki bau blai ai ka bor ha ki sakri jong u ban lek keleng ki jaka bat ban ya lap ro bat ban pen khia ha ka ne ka jing lai lenti jong Petrus ha bau ya lenti ha ki ne ki jaka ule kendu ha ko we snong ka bakerteng ka lida bat hang ni ha snong lida bat sharon udan we breu bakerteng u ines ulapang pratli gisnem na try kan day ka we ne kijing pang ka ba lese ha gitu ki por kempat tip ka e kijing pang kom ha ki jog jongi manta bon ki ba tip kijing pang sisen belapang ngila tip ki kerteng do kijing pang Klemar tetin wene obreu u inias yo ka jing pang stroke ha ka ba umla ban yeng umla ban ya ula sutia ha jing tia teu bleu la le kam ba yu ha ka ba ulawan poi ne sakri jong trai u Petrus but kani ka jing jia ka ba le thu ingi bangin tip am sam le thu hangne Lau neu inias udah kerpat ya u Petrus buun dwayo ne kerpat sham la batai ka jingtho ka Bible sapang kata ka jingjia la su ong bet ba u lap yau ne u inias u bala sutia ha ka jingtia krem artin kan day ka jingpang stroke ka jingpang yap siliang Tiu Petrus bolong ubreu bakar pang dong blay. Ubau blay la pen ko bori o. Man ka por kat sebau let o dwai ki pang bisitom. Bat ka jing long jong Petrus ka long ka jing long ka basngeu. Kodor hadu kata-kata. La ong ka ting ka jong blay teng teng. Patang de ka serngeu jo u. Ka ba shat ka sengi mentala da syo ka sengi na kata ka pang ka sengiu ka pau sa kene ka diang tang ka sengiu jo u kan day ki don ki breu ki ba yokia kata ka day ka jing tre borba u blay ka kamba jong blay now Petrus ladangi ya kren sepang ka jing im jong Petrus ulang u breu besat kelah ha ka jing sisa baru don kapor kabau julen yau jisuru Henry ngitip bau blay u bangi sakri ulang u blay u bakloy ban priang u blay bakloy ban mabru ya kijing bakla kaniga dong karukom hakalong brew man brew ladan ni don ka like kelet katam gedona ka jing baklaru u blay u kloy ban map habangi kloy ban kala ka bamut u Petrus na ka baula julen yo jisu hadin mula kala ka bamut ublay la pentre kam yo bat lalong nong yelap ubat danbor bat kat sebaulet ki jia ki kamba kane galong gaji hikay ngi ha ka jinglong brew man brew ki jing bakla ki jing runa ki la bandon Henry ublay jungi ubat don ka bor ban map bat sisin mula map ula klet bat habangi la kala ka bamut pat ni don kamban yaine u Petrus ula yaine hado bakut jong ka jingim jo la ong ka story ka jito kana ya ka jingim Petrus hado bunda yap sampai din su la ong ba yau jisu la sanar phna da ka ba penyeng ha ka ding phna Henry yau Petrus la sanar phna da kompong u yaine hado ka bakut ka jingim jong Kaya ka banta ka mga kwa ban yakren hangye kindiat sapang u ines. Bat kata ka de naga dekot ka balay posan. Puli bahaya ka naga dekot pin singaw to. Snap ngan puli sa isisin. Baro te kibasyong halida bat hasharon.
klemar tetin gana ga senong laban rap ya ka arteli ki kerteng ka lida bat ka sharon kalaban ya sertap lang mat kaju kalaban long kumno tang bakane ga senong la khot ya ka kat kum ka bible ki basyong ha lida bat ha sharon boro arteli gini ki jaka kan laban de ka kentot kalaban de ka senong Baduni u inias ubala yokia na kajingpang. Ubala kot na kajingpang ka baulo jupang. Pitip ka ay kabadya yaw na ubriw. Lada piperkat bhay kini kentin. Laong hangi ki lida bat ki sharon kila yo iu bat kila phay sotray. Hangi ka don ka bor ka bau bleu ay ya kajingalap gospel ya ubriu balayo kia kang da ka jingim ka jingalap gospel da ka jingim ngia kren man kapor kumno ban yalap ya ka gospel kumno bangin bu nong yalap kumno ngin bu nong tre kay ka bang kwa bandong hagan ka por da ka ne ka khobor sa pamu inias deu nong yalap deu briu ba bleu la khop Henry ubleu la ayu ka bor ban long unong yalap da ka jingim ka bo im man gasngi kata ka de ka khubor ka mga kwa ban ay happy ki para bungai haga na snong bataw manta ka jingim jong uwe po brew kerpang na kamta jong pi Pimla ban buri ye ke jingim jong pi kumno pilong haga na snong kumno pi im haga na snong kata ka de ka khubor ka ba don kam bhan na kamta jong ki riunge ki kristan dan sibun ki basa keno ka nam kristan te la baros si snong Henry ka jingim pat ban ong ki kristan basisa kalong ka basitam kipan pa bakilong ki kristan Henry ka di ka bam haki ka im runar ka im dakat haki ka thok ka sukor haki ki im thala ki im thalen kak tin ka thalik ko malios ngoman na mastap kadon kam banlong ki briu ki bakomno ngakwa ban ya pi ki para bengai hne ki badon tang khendiat ublem som lakot ya pi ban le yalap ublem som lakot ya pi ban long nong yalap Henry ublem kot ya pi ban le ayu ke ke jing kot ublem ya pi hang ne ba pi don na ne snong la keri pi da ki bomlong na ka ju ka kon baro pek ya ka jing em jong inias tang ba ki yo iu ki breu ki la phai sutrai kam de ka jingalap ka bakraw tam hatu dang don ka jingalap ka bakraw tam ban ya kani ngadak wa jur ya pi ki para bengai ban kan mau ban bu jing kan mau ya kani ka khobor hakat jaka bagi don hakat senong bagi don ngi don kam ban long jing shai uji suang pi long ka jing shai jong ka perthai lalaki breu ke leo i ke jing shai jong pi kan kring ye ki ban wan sautrai ki breu kan pelong ki ban keli kini ki breu ki bakumno ki breu ki bana kom bangitip ya ka jingem do ki khon Israel man ba ki don hari Egypt ki khon Israel haga por ba ki don hari Egypt laong ba ki long ki breu ki ba per ki long ki breu ki ba per hato ka jinglong kristan jongpi hangni hakene ka chinong bataw ka per nam na ki way lada pimpat long ki parab nge ki ba per na ki way persang ban perkhat ya kata kumno pin yalap ya ki breu
om day daka ktin ka ba pinang ban keren re daka jingim ka ba pim ka jingim hok ka jingim khot ka ktin khot ka thalit khot ka jingla khot ka jingthau khot na dong shadong bat ka perthai kan ong ani sisa kini tegi briu ki ba long sisa ki ba riu blai hitip ka bor ba mayan jong ki wai pat ki briu ki laban yo i ka khmat jong pi ba philong ki kristan ki ba sisa tang ba phio i de ka khmat don ka jing mayan ka ba blai ai ha ki briu ban yo i tang de ka khmat ka ji yo i de ka khmat yano ka pandit thu yingi ba ki long ki briu ki ba riu blai ngap ngan ni thu pi ka we ka jing jia ka bangala ju ya thu teng ha ka we ka por na le hospital Ram Krishna ting i song ka ju ka ben kamar khmat bab nga ba di we I long kme I bala rangba kum ngahi ni klem ye kren na mar ngim I thu ngim I thau nrei onda habala kam slem gata ka jing up dawai ka jing up lan ban yo ban rong ikli nga ba pi de nang no Tengok ong ngas song hasor kam nga klem ye tu ye I bangalong kristan nga klem ye tu I bangalong pastor ti hak ta ka pori ong ye nga gumni nga yo I pi ba pilong ubreu ba I per nga yo I pi ba pilong ubreu ba I per hangta nga saya tu I bangalong I pastor oh yung nadu menengalapet ya ka khmat jong pi tengam tip ibishar kumno ipet kumno tangba kata ka de gaji mayan ga bau bleu ai haki briu bantip para briu kilong ke bakumno tang si kundu tang sukren tang suyoi la bani thu ubriu ubadon gajing khut masim badon gajing bha klemar tetin gini gi briu haga chunong lida bat seron la ong ganegaktin kila yo iyo bat kila pai sautrai tang daga jiwa I yau inias kala pelong ya kini gibriu ban nget yau jisu na kwa ban ong ipi para banget hangi kumno phela ban yalap ya gibriu ge badan haganegashno im ka jing im kabaki wekin perto ki wekin yalap kinong kito ki briu ki ba itnat shisha ladang idang ya long lem kumju bat ki wei ngen nom la ban long kinong yalap ki wei pat ban penwan shau jisu ni don kam men per bak labak ko mga ong mene ki tin ki tele ki jingla ki jing thau ki jing ki ba habaya shong pramarjan pramarpa ni don kam ban sumar bhai ga jingem pat hang tangin yo ya ka nam jinglong kristan ka basisa kani kalong ka khubor ka banga kwa ban kentui pi ki parab ngai rengkat ba ka jing kwa ban wan jungo wan pej pi hang ni da ka ba ngi perkhat ya ka ban duai ban karpat da kam ta jong pi ba pin long ki khon ki jong blai ki balap diang yau jisu bat ba pin long ki briu ki ban yaina scam hau hagi por baro jong ka jingem ka jong pi ka ten ka jong blai ka khot ya ki riunget bakin long kita ki balap diang ya kata ka jing sisa ka balang jong blai ka basisa haga donut bat haga mensim ujisu haba wan sagade pertai wan ban seng ya kata ka balang ka baula ong ki kerdap ka dijok ke nom la ya ka ki kerdap ka dijok ke nom la ya ka kata ka balang ka ba ki kerdap ka dijok ke mla ya ka kam de ne ka balang ka bapau kam de ka balang ka bapau kam de ka balang ka ba ya bon breu le ne ka balang ka ba kindem breu ka ba kindem breu henry ka jing ong jong jisu
ka balang ka baki kerdap ka dijok ke nomla ka bamut kata ka jing shisha ka mensim jong Yesus Kristus ka badon ha ka mensim ka jonga ka mensim itu pi kata ka balang ka jong play ngan ai pi da ka nuksa iwe para bangai jungi iba ngakot i rom real ka kentin rom ha ka kentin war jongi ka bamut ide nyaka ide kenja nyaka hak rukong ki kasi ngi ki war ngi ong ki rom i rom real i badon ha padang sekap pi ken mau ken mau nong ke rom real itai long kmi ha ka snong padang sekap dagi peus nem isa marwe bon ki kenhun Kristan ki balik islok bat iman kapor bayong ngadon haga balang ka jong blay ngam la suban lek senu ngaladon haga balang ka bau Jisu don bor bapang ru ki lek pet ki kroi habalek kai ru ki lek kroi saudong jong ka jaka ka baisong ki kenhun balang ki don lai saujak ki balang Henry iyai ne marwe bon teligis nem hagapor ka bangadang kena ipa imei ke bahayeng ke lam yengi ngilek jungo ya i hapadeng syakap marwe sa but lai don marwe ru kat kom ke rukom jong ka balang ke jong ublay lai la don marwe ngilakot ya i kade ka balang nado ta kapor balla don siti ba tho sepadan sekap ha i real kriem da kriem ha i real kriem kong real kriem balang oblep dan sekap tang marwe don ni ong ka balang oblep hap den sekap kikon gi bapli namar ka danglom ka rukom jong ka jinglong breu ilek sekiwai kenhon balang hagi tu gipor rihadin kidon gi kon ke bala bot haga balang ka bidon ila yaine bat ka jingim jong i ka long ka ba kodor hadu kata te pimla ban mudur da ka jingim jong ini syakri jong try ikong real kriem menta ka balang ka jong boleh hapadan sekap ke ying jong ki para benget na try ke la jandap spa ni ke la tam ni mau bayai na ipede sekap la lemar tetin ke la tam ni ki dunan ya ke spa melaban mudur lemar tetin sembai jong katakan longkmi kabayai na scam klem kan riasu na klenti kaba iladon badai katakan jingim kaba ngakwa ban ya weri piki para benget hangne kendet yin pidon hangne what's ngau temang what's ngau kerja what's ngau marway beto ngau bapi sngan baru tau bala sispa ya kemensim jongpi yai ne how try yai ne scam how try ngap ngan pule pit ka way ka kot ya ka bau apostol Paul la kren ya ki para bengai ke bedon ha call sai wong kumne arlenong call sai ka kot ka basan wong kumne namar langam don hakmat hakado penban ngadon lembat pi hakamensim pitip nem pidon kendiat ngut hang ne hakachnong patau kibadon lang bat pi melaban nyau dihajar hakeleng gi jingsen gi judwai ya ki pala bengai kibadon kendiat ngut hakeleng gi snong kumboong wabstol Paul langam don bat pi hakmat hakado kumni kumbayoi Mereka ngadon lembat pi haka mensim. Ngidon bat pi ki para bengai hang ni haka mensim dong ni. Kani kalong kaji kaya ngi bengin tip bengin sengan ba ke babon ke para bengai jungi ki don bat ni. Ki syakri ki jong try ki don bat ni. Kumba ong apostol Paul.
ngadon lembat pi don daga kemat mar kemat andre udon rengkat bagi prabengit kabomot udwai na kamta jongki haman ki jaka ngi ju pelong jing sang yaki prabengit bedra aring bat laying hakal lagi jaka baru jisuru ladep kularwang hakmi ngan don lem rengkat bat pi lapi don arngut bat langut hantangan don lem rengkat bat pi ai baka jing sngo sngan kan don hapi prabengit hang ni baru pol ula kentuh ni dah kabaong nadak men habanga kmi ya ka jing la renti jongpi bab ka jing scam ka jing ga jongpi how chris nadak men habanga kmi ya ka jing renti jongpi mangiru mende mentap habangi pol hangi ngitang sio iba pi pediang ingin adona surak pilawan syau ingin adona surak pilaya lam ingin hayeng pilaya lam ingin saying bandi bat ban bam katahi ke dekat dak kabapen kemen ke muslim dongi pila dong ke jingla renti pila pen kre yangi kiai baro kibangi dan kam kom tau apostol Paul ong ngakmen na kamta jongpi baru ong ngadu wai na kamta jongpi ya ka jing scam jongpi ka jengek how Jesus Christ kani kalong kajing kwa jongaban penpau ye pigi para bengahan ni ngiesong jengai nginom laban po hebat pi barabor Henry kaman sim jongi kan don lembat pi barabor langim don hakmat bat pi hakadok kumbaong upol Henry kaman sim jongi kan mau ija pi barabor pat data mangi kiwai ki para bengai na kelengki jeka kan mau ye pi nyada kan tu ija pi but I bakanega jislok kabangi yo panya slok haganega janmit kabangi pen kan mau yepi ya ka jingem jong inias ubreu bakodor ulong nong yalap ubakrau namaru no breu balaban penwan ye kimun sem de bakodor shau jisu kita kede kinong yalap ki bakrau amde kinong yalap ki bapau andre kede kinong yalap ki bakrau namar ki laban penwan ya ke mensim shau Jesus Christ lada ka wai ka mensim kan wan pai da ka jingim jonga jong pi kad no ka buram hakmat jong blai yen yo ka ten jong blai ka lada ka wai ka mensim ka pai shau trai ya ngel habneng ki kemen lang kum tanga ya wer ban nga kentu pi ki prabnge hagan ga balang hang ni hebatau what's ngeu temang what's ngeu kenja what's ngeu marway what's ngeu rangli utrai ubangi syakri on ya rap ya pi haga ba pin em ka jing em ba pen sengu bha yau trai badaga ta ka jing em ga ba pi em tolong piki khon joga din sai baki ne gi sau dong sau kun ki ba yo e pi man kasni ken yo i bau blai udan rekan lembat pi ujisu udan lembat pi ka jing sai jong pi kan palang yaki bakiru kin pediang yau jisu to tran garku yakin ni jing sulak khandiat hagane ga por janmit naga benta ga buram jong jisu amen bat amen